Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Ang sobanay ko khublei blodan kat ye kajing kajing yilong kumni ge bang yilong de ka Jingieid snai kajing basa isin gi op ni don rangkat bat phi kum ka skul kinong panya ji ka skul kinong lam nagabalang kitamen basan ki khot jong ka school managing committee kinong kai ki KIWEI ki pa badi phi baro ki khana skul ki bi ki jong kani kalong ka sngi ka ba so tanat aduk kata-kata bangini apa ni don rengkat berpi aga bangila ban pli ya gani ying skul patmai kaba ilala ban mangling ba ka MD scheme banga so banai khublei kerpang ki bor penya skul ki lala ban pendep ya gani ka scheme kumni ko bagalong kaba longa jing mentoi baga jing kerhu nangam ta ki khana skul banam ta ka skul ki por ki si ki banwan